lakha bat lapen he pensan inga hagaying Kristan. Na ingo ublay nam tagata. Henry mday tang ba lakha lapen he pensan inga hagaying Kristan bangalong Kristan. Henry ngalayo snow yaga sur ka jong try. Yaga jing khot ka jong u. But yaga ta ka divine appointment ka jong u yaga bau ai ka jing ka jong a. Bading tang kwa badong ifiam. Ngadon yaga mission naga jing ka jong a. Bagata kalong bangan yalap yaga gospel ka jong U Jisu. Ban ngayalap mday U Jisu bayap. Henry U Jisu uba kren, U Jisu uba pasyaw, U Jisu uba im. Lada kamday kumta kani ka jing yalap jonga kalong kabaleno Kani ka jing hikay ka jonga kalong kabaleno Ngayo sngowi ka sur ka jong try the day ta ngatip bau ni ublay ubanga nga syakri umday ublay uba puot alum jing tep na ubala yap alum jing tep. Henry day ubala mipat na lum jing tep. U Jisu banga nga syakri uday uba im. The day ta kakerteng ka banga kwa berbu kani ka jing kren next step kalong. Balei nga jied U Jisu bani ki waypat. Balei nga jied U Jisu bani ki waypat. Namar ki way ki blay. Ya ka bala khot blay yaki. Ni bala khot iki kum kita ki nong ya thu lupa. Kita ki la yap, ba kita ki la pot. Kita kim don shu akan ni ka perthai. Kala shulong be tanghal tanghal sun. Renga kwa ba nong ifi ka ni ka sngi ba uni U Jisu bangangat. Uim. Balay uim namar bau de ublay. Bat ya kani ka jing mi pat ka jong una ka jing tep ru kam dei ka ba shu jarang khat. Kadai kabaladap ya thu lupa ru nadu menshwa nadu mendai padu Jisu daladiru ya thu lupa sepang kata ka jingyap ka jongu ba ka jimi pat ka jongu tadeng ta pleng habau trai uyap ba habau mi pat kamdai ka ba ngin sngoling ngo balai ka jakum ta ri namar baladap ya thu lupa bakan sa jakum ta ba namar ba Jisu udai busisha ka jabi thikum ta uyap pada ka sngi ka balai umi pat naga jingtep. Tadeng tau Paul Ukraini kikintin nga da sngo bang ada sngo tiang habang perkat ya gini kikintin kasi meneng kong ski korin galnong ba khatsan khot khatsaw gong Henry lada U Jisu amshem lapen mi pat tikum ta ka jingelap jongi kalong kabaleno baga jinget jong piru kabaleno lada U Jisu amshem lapen mi pat kata ka jingelap ka jongi kalong kabaleno but piru kiba nget nani piru kibi osngo kalong leno ka jinget ka jongi kalong leno ladangi syakri ya ublay ubayap tadi tanga ingu ublay nga jied U Jisu namar baudai ubalayap bad ubalami pat uya thu lupa ya ladiru abang puli kani ka porma naga gospel ke jong Matius nong ba khan riu snap ha gani ka khtian U Jisu ongkom ni kani kel nong khan riu de khat ar voi ter ka ong nadu ka tau Jisu la sedang ban peni ha ki senran jong u baga dei u ban leit no na Jerusalem ban sya'ru shibun ki na ki temen basan ban ki rang ba leng do bat ngi nong tho de bat ba on pen yap ya u bat ba on pen mi pat ya u ha kabalai ke sngi udap ya thu lupa Bon penyap yu, bat bon mi pat ru, haga balai ke sngi. Praise the Lord. Tadeng ta, ladang syakri, yu try, uba im, kadang jingmut kata ke jinget ke jungi. Ladang syakri, ublay, uba tangga kerteng rungim tip, tangga taka serngir rungim yoi, kan mentoy yu bangingin syakri utau ublay. Henry U Jisu uday ublay, ubalawan na beneng syakendo. Udah ukon jong ublay, wan na beneng syakendo, ban pen ba ublay ulang kumno, pen pau ya ka jinglong ke jong ublay ulang ba kumno, ngi U Jisu ba udah badap da ka jied, ubadap da ka jingisnay, ubadap da ka bor, ubadap da ka jing pensle, ubadap si shadow men simba kot, ngi ki kamba ke jong ngi ke jingle pala ke jong ya ka ba 4 judan uno breu, ubale ya kita ki kam ki ba U Jisu le. Barok ki bai ki lengok ngan barok ki bai snow ani shisha ke petir kata ke skor ke jongki ke bagi snow ya ki bamnget ke petir henry ya kita ki banget kalong shisha ke jinghun kalong shisha ke jingkeman kalong shisha ke jingkeman ki kmat ke jongki ru bagi ki
ya ketiki kamba ya ka U Jisu le ya buduko open ya bakulut open yo snow ya bayap siliang open kia ya tiki beriu ki ba top ne tiki beriu shisha ki ba kenriang kita ki beriu ki ba what ki ba yap ru U Jisu open em tadau ong ru hagawi kapor haba ulet ban pen em ban pen mi pat you Lazarus kalau nong ga khat wei ga khat arpusan ka jong Yohanes wong ngalong mga ka jing mi pat but ka jing im di I am the resurrection and life. U Jisu ong ngadi mga utaw no up lang brot mau ba ay tino ilaga jing im na bantaki lang brot ngasngubang man puli kaniru ong ne U Jisu puli kani gal nong ga baspo naga gospel ka jong Yohanes ong ne namar kani ken utaw kupau it nga na ba nga ay tino ilaga jing im ba nganyo simpat yaka omdon uba sim yaka na nga henry nga IT no yaka naladihi ngadon kabor ban IT no yaka pangadon kabor ban simpat yaka U Jisu ukam yaldi bu de Balei wang ade mga uba IT ka jingem ade mga uba sim no ru yaka ta ka jingem ade mga uba IT ban yap bang ade mga ru uba penmi pat yaldi nakibayap hatu beri ulak memenlek kata. Hatu unu prophet ne unu no hikai bakra ulak memenlek kata. Hatu ulak ban kam kata. Ba U Jisu ba yathu. Haba kam ni mdei tang ba usukam dei tang bu syathu. Handai udah lek bitik kumta. Bading tang apet nadu ka testament ka barim naga sam mong ini ka ni ka sam ka bakhan riu. Ka khin ka jong Balei ka ongum ni. Naba menom ino ikamen sim jonga. Haga jaka bam yo I lemne menom sya yo bakut jong me ban syam ya ka baput fi gade kita U Jisu di bakut badeng ta am shim la sya ban ino ikamen sim jong haga jingyap ne bon sya ya u bandan haga baput ulami pat naga jingtep bang ni Jisu ulami pat naga jingtep u de U Jisu ba im bat un sawan pat raw ka ban ong fi la fi kwa ban shim khia ge jing im ge jong fi la fi de ban le ka no am ka ban neng kong ka dai ba yap khat ka ji im la jong shwa on par khat ino na maragawai ka sngi am pin sai I U Jisu bu wan atin swin banang balada phi pila ngai ha u am ka ji im ka jong fi am ka dai sha ka ji im ka bala kar khu na mar ha fi am ka ji rong no kan sawan ba pin sai yo ban ta ka da ka ji rong no ne la phi pim ngai am pin chu du ai da balada wan shi sha am so ka sin ka ba ar pin yam pin linyar pin kret biniat pin babe bagata ka jing babe ke jong fi ka long san shi bam jikot ba fin babe snan ha ka jaka jong ka jing pen rem ya ka bala bu lupa na ka manda syaitan be ki angel ge jong ka jaka jong ka jing babe ka jaka jong ka jing pen rem bam jikot tading ta kwa ban ong fi Balei ba pisha ba syaitan un pen ka donot ke jong fi Balei pisha ba syaitan un pen thamie fi Balei pisha syaitan ba un pen sarong fi sebenarnya bisa elade nget bisa diang laka pediang te kajing im ke jong fi kala subiang laka biang nget laka nget ta kumbang nget manga nget no mapiru sisa lada fi nget hau ta ubala yap bat uta ubala mi pat kadang ke cingkermen ya ke jing im ke jong fi Rela fi nget ya kata ka sulong hasun ke sulong hau ke bam tip badan nam dan ne akwa banong fi kajing nget ke jong fi kalong kabaleno ai Henry la finget yo U Jisu ubala yap ubala mi pat bat ba un sawan pat ka jing im ke jong fi sha kala long ke ba mentoi adu kata-kata akwa ban duai na ka menta jong fi hangane ke por ka menta try ai ngo ime ko pa mangyo ban sampat ye ne ke khubor ne ke step ai ngo try ba de Balei ubala yap baru ubala mi pat mem shim la put halom jing tap malami pat haga bor bat haga burom kumba kinong ithu lupa mendai gila debi thu lupa bat kumba memelai debi thu lupa ka jatik kumta namar medei mame uba shisha medei me ko try uta uba mjukala mele tik ik ka mamela batai try kala jatik ru ik ka bala batai mame im hadu menta nga ai ngu try ba me im try menang pen im ru iki babon ki men sim kini gibi osngo ni ka por iba ikong tagidang artatien ni me try rega ni ka ski Mensim bakoi menwan haga donot chunky. Kata mensim bakoi pen kendo bakin nget no. Shwa baka por kan kut. Shwa baka ya jong ka jinga ikan kut no.
kini ki khon ki jamakin pediang ngani kesngi bagi nom nget ada ke jinget ke bathala thalen ke jinget ke bamdan nongrim ke jinget ke shulong tang hau henrei ban nget hame ubalong kata ke jing shisha me ong jisu ngalong manga ke lenti ke jing shisha baga jing imde baraba me ong kumta kamdei tang ke bam me shuong henrei ka da long shisha kumta tragi khon jamakin ja lenti la damem kim yo ye me ubalong ke lenti la da kim yo ye me ubalong ke jing shisha tragi yo ke jing lam ler trai la da kim yo ke jing em ki yo ke jing yap te trai em mi ke men sem ke bakadar ab ki yo sko ni ke khubor ke ni ke sngi trai nga kemen ban yu i begini ki khon jamaki pediang nga kemen trai ban i ni khon jamako trai ki penrit ila de bakin yo ye me U Jisu ke im ke jonki ab ki kala ke bamut sha ki change no ni ke main ke jing kala bamut ki change no ki kala bamut sha bakin no nget shoy ke henry tang ye me bakin nget te trai tang ta ko trai kala biang trai sha bakin nget la tho ke kerteng ke jonki ha ka kitab jong ke jing him kata ke de ke jing kemen ke bakrau trai ke khuni ki khon jaman ke ski kinom pen slam shu an rakin pediang ye me nget ne ke khubor ke ta nget ne ke khubor ke long jing ke khu ye pi ha ker teng U Jisu amen mat amen trai ne ke khu fi ha in sai sham nget pediang U Jisu panom pen slam shu wat sha bo soitan shu kor sa pi wat sha bo soitan won lam ler pi pediang ne trai ke bagapor ke dang don pediang ne yo belong U Jisu mu trai jong pi nget ha trai ker khu fi kublish mon in sai sham ya asai ke sngi blem ta ke brom ju amen